Roi try se sin pat ngai ke ble pi baro ha kerteng ke badan bortam ko jo jisu te dan ap deng jong pi la kli kong la da pos new ba ai bun klung kamut kumno te pi ha ban pet ken la da pi ai bun ye klung shin rang ba itai klung i bas ngai ha kamut dei ba pi smart ban puli ka tien ka jong ble te nang yai puli shu te la da pi ai bun pat ye klung kan thai kamut dei ba pi it yala de te la da pi it patang yala de te kam bahar ken te han re ba pi it yala de sa pen melin ru ban it yo blai namar ka ba kham kong san ka de ba pen it chwa yo blai pi sa it pat yala de la da pi it tang yala de yo blai phim it te kamut ka ab jing ma kan ya ka ju em ka jong pi te la da pi pos ni ba pi ai bun ye khun kan thai la ne klung kan thai te check bhai la de la da pi pen sngo bhai ublai ta ka kamut ka bha hi ba ka pen i ba pi it yala de ha ba pi it yala de te pi nang kan ban it ye ki wei ba ha ba pi it yala de pi shep ting man laptop te ka de da ka ta ka jing mut te kamut pi ha ban check bha kan yala de pi long kum no la da pi pos new kum ta te da pat ik lung shin rang ka te pat ik lung jisu ken ha ba pi puli ka tin ka jong play te kamut de ka ba pi ai bun ye ik lung shin rang te ka de ka ta ka jing mut jong ka ni ka jing pos new te yo don ki badang wan thamai ha channel ka jong nga te nga kwa ban pen tip shapi ki badan kam mi ki da wai gastric ne ki da wai bniat ne ki da wai bp ne shini ne ki da wai mi snyu ne ki da wai pen sange jing hap snyu ne ki da wai nyu le ne ki da wai pang mat ne ki da wai jak tha ne ki da wai khat ne ki kani sabon sai khmat ka ba best ki hena ki jongi ki ba best ki ba phila ban chania ka cream ka ba pen shai ka sne do te ka ba ngashna hi manga ken te ka ba men singi tem de ka ba shna manga te han re shwa phin le thiet phi hap phone choyanga namar ba phin tip ki nu ki e jing don kam phi don kam namar teng teng phi sa cha jingai phi shulet phi shu pan be ye tu ka dawai phim tip re ba kanu ka dawai don kam namar ki tu ki nong de te ki shu de be kum to te han re de manga ken bangan batai sa shim kita ki dawai phi sa tho hi po i kot la ne ha po mobile da le hang to phi ha pan hi ken tu ki dawai ki ba phi don kam te ken mau barabor ki batai ko pnyang mi snyo la ne pnyang nyo le tu ka snat phi ha ban shim bet ken mau be ban shim tu ka snat klam ka tu ka snat usnyo unom mi re da mi ru kamu nomor ben re balada u hap usnyo ru klam u powder kamu unom ya rap re tang ko pnyang te kamu umlong man trot da ka tersim ru ya ka klik ka jong phi te kamu phi da shim da wai pangmat ru hap shim lam ka da wai jak tha da shim ki da wai penja nyo le ru phi hap shim happy hap phone choy nga sa batai ngai ki da wai te khnang ba phin sngo tho ken te uble ka jing sok ni ban kor khui phi ba khot ya roi trai